Sbak ngat ka ri India mynta ha u khñiang jingpang HMPV uba dei tynrai napoh ka ri China. Dang ha kane ka taïew ba la dep ngi la pyrshang ban wanrah ïa ki jingtip halor utei u khñiang jingpang HMPV ba la ktah jur bha mynta, khamtam ïa ki nongshong shnong jong ka ri China, kaba la pynlong ba ki jaka ai jingsumar ne ki hospital kin dap bad kin shlei lut tang da ki nongpang kiba la ibit ïa katei ka jingpang HMPV, kaba la long thik kum ha ki por ba la shah ktah jur bha ha ka khlam jingpang coronavirus. Bad ruh de ki stad wad bniah halor utei u khñiang jingpang human metapneumovirus, HMPV, ym da ïapher than na u COVID-19. Namar u ktah kumjuh shuwa khamtam ïa ki khynlung khynnah bad ïa kiba la noh ka rta. Bad u kham ktah jur bha hi ruh kumno ban ring mynsiem bad ban pynhiar mynsiem. Dei mynta ka sngi ka step jong ka 6 tarik bnai ba nyngkong jong u snem 2025, thret kyndit ka ri India hi baroh kawei namar ka jinglap nyngkong ïa kum utei u khñiang jingpang HMPV hapoh ka jylla Karnataka ha ki bynta jong kawei na ki hospital private hapoh Bengaluru. Ki jingtip ba kham bniah shuh shuh la ïathuh ba dei i khynlung ba dang don tang kumba 8 bnai tam ei ba la ïoh nyngkong ne lap nyngkong ïa katei ka jingpang hapoh ka ri India mynta ka sngi. La pynshai ruh ba hooid itei i khynlung i la ïoh ïa utei u khñiang jingpang HMPV, hynrei ym pat lah ban pynshisha la utei u khñiang jingpang HMPV ba la ïoh da itei i khynlung u dei uba la ïabit shisha na ri China ne u shu ïasyriem thik. Kumta na ka liang ka tnat ka koit ka khiah ka la phah ïa kitei ki sample sha Pune ban wad jingtip ba kham bniah ba ïoh ki shu ïasyriem kumjuh ne lah ban dei ruh ba la lap hi tang hapoh ka ri India jong ngi. Kumta na ka liang ka tnat ka koit ka khiah haba pyrshang ban pynshai shuh shuh ka la ïathuh ba itei i khynlung bad la ka kmie ki khlem leit shano shano ha kine ki sngi ba la dep. Hynrei kaba phylla ka long ba kumno i la ïoh ïa utei u khñiang jingpang HMPV. Kumta tad ynda haba na ka liang ka tnat ka koit ka khiah jong ka ri India kan sa ïathuh bniah ynda haba la dep test lyngba katei ka sample ba la phah na ka liang jong ngi ruh, ngin sa pyrshang ban ïai ai shuh shuh ki jingtip ba kyllum lang halor katei ka jinglap ïa utei u khñiang jingpang HMPV hapoh ka ri India jong ngi. Kumta na ka liang u minister ka tnat ka koit ka khiah ka jylla Karnataka u la lum ïa ka jingïalang kaba kyrkieh ha ryngkat ka tnat ka koit ka khiah ban ïa pyrkhat halor katei ka jinglap ïa utei u khñiang jingpang hapoh jong ka jylla. Kumta kaei kaba mih halor katei ka jingïalang jong ka tnat ka koit ka khiah ka jylla Karnataka, ngin sa pyrshang ban pyntip ïa kaei kaban sa mih na katei ka jingïalang. Hynrei kaei kaba kham kongsan ïa ngi kum ki paidbah nongshong shnong jong ka ri India mynta ka long ba ngin long kiba kyndit bynriew noh kham kloi bad long kiba phikir bha ba ïoh lehse ngin mad biang ïa ka jingsohsat kumba ngi la mad teng ha ka jingwan lyngshop jong ka khlam coronavirus ba la mih hi napoh jong katei ka ri China.